She's the it girl, she can't control it. She has it. Katu kat ningut ki brief ki lasha khot jubab ha ki pulit ka outpost pathar khma ribhoi district hadin bakilapau ha ki lat ringdur ne ki social media ha ka wa khri kat ba ki dangtong ki do kha ki blayam bat per sata halor ka sla jong ka te ka wa na ka jingshim ka bu ki riu runar ban sho dusman ye ka jingdon ki do kha do panan ki baju im ha ka te ka wa lakno ba ka te ki jingja sha sho dusman ki do kha ka laja ka khatwei tarik ujamang ar paulai daga baber dau karu ubala penyap iki spa teli ki dokha ki bala duno yala ka jingim balai loi ki jongki uteu karu de wei ni ki kinja thit ding ubalong bi lada wi bat pengam hapo ka bat ba penyap iki jingim ki do do wa baper klam jing isen e ka khubor kalayethu badang ha ka shipho tarik ujamang ar paulai ki pulit ka pathar khma ki bajuele bante lakam ye ka jingdon ki dokha ki dangyo banbat ki kenhun na keleng ka snong ka badon marjan bat kani ka wa harngkat udawai kenban ban sho dokha badla airu ye ka jing maham ye ki handrei handen ka sngi kini ki kenhun da ka jingbut tu ki la leit ban berbi ha ka te ka wa ha ka ba bon ki dokha khamtam ki kha khla ki ba im ha ka te ka wa ki la yam bat la yo iru ye kini ki brew baki yarisa halor ka jingyap kini ki dokha bat mentai kila sha khot sha thanat pulen na ka banta ka jing token nangit sistem yo dap pani pas mai ada nyokup ani ada nyokup perpun nyokup kilo Favorite. Terus cendur samsuan ke kamera. cendur tu merihap semut ya cat ciling je tordang Video ro ya ga. bang sampai ciling banyak tu ternyata ora nah kena atau berkaci apa teh